Hakasengki Tribe at Nongya Truck, Kamigalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association MCTODA, Hakasau Trigul Bear Arhajar Apun Rio Kalapunlong Yakajingalang Ha Orchid Tatlaskan, Banya Mirjingmut, Hakabaya Day Bakijing Air Kibaki Tribe at Nongya Truck Ki Haban Mat Nakapor Shakapor. Hakani kajing lang lay don lang daw ba Moslandar Marngar u chairman haringkat uba wanswa nong tudu nong aikitien ka association kinoi lambat kidukot ka MCTODA Jaintia unit nalor kiwe pan. Haba kran sikilat pathai kubor nagaliang uba wanswa uloong baka pang kabaki kiran hakate kajing lang kadai halor kajing syak takti ki trai trok namar kajing bun palat ki transporter hakathan Jaintia. Ulang bagi dan hadu rupusan ngot ki transporter hakatekat han hakaba way transporter udan hadu sanpautli ki truck bot kan ni kala kata ya ka kit ka ba jongki namar ka jingbom yo ban kit mar ulapan pau ban nakaliang ka association kila ju persang ban pha city shaki ban ya kendo ban ya phliu jingmut lang halor jong kan mat khnang bakan wanra jingman toy ya baro arliang hendrei tangkat tu kat ni ki bawan mi kat babun na preng kim sham la ai kanu kanu ka juba bat kumta ka association kan sapha biang yakishiti ngila pha city shakine ki transporter namar kumba pilatip ba hapo Jaintia Hills ki don chibun ki transporter te hadin mengila le homework ngila lap ba kini ki transporter kila cross chadu ka andri phosan tali ki transporter te kani ki jingbun ki transporter ka kta ya ka kit ka ba jongki briu lokal jongi namar ba kan manto ayu bengin yo ya kata ka dor ladangim yo ya ka loading te hadin kata hajing form ka jing ai bor jong ka general meeting ya ka core committee ngila senang man form ya core committee kala pha chithi sha kini ki transporter te kata ban long ha ne ubnai bala dep ha ka arpu santrik ubnai ba arpu riu ha ka por arbaje hang ne archit thalasking te ngi dap da sing mensen ka basngo khia ka basngo si ba hadin mengla khot ngila pha ya ne chithi ki claim response don ki ba tang arngut ki ba response itai de ba balan thabru bat ita saiwe transporter kamut tang artli ki transporter ki ba response ya ka chithi jongka MC to da ki jongi te menengi la rai manikren ban pasngeu shopoi ba ha ka jingi de berkani te ngidap do song komen ka bakrau ku mangi ong na ka por ka MC to da la da pikot chispa sen ru ngin lek ada don kam ngin pha chithi sausan sen ru ngin pha te menta ka sngi langba ka jing rai jongki members baro ha general meeting bakila ailat biang ya ka core committee bahkan pha chithi sha kene ki transporter bakin wan bani kendu yangi bani kren ya kene ki jing kemangi kendu kum ki try mulup ha jing de barka loading ka jingkit jingba te kan long ha ga sngi riu trik ubanai balai arpeu riu hang tai ha switchli minkre te ha kene ki jing kren ka long bek ba ngin ye kren thik ba kumno kin ailat yangi bagin yo ban loading namar ba ki MC toda ki bat ki wei ki aston jongi ladangi calculation baro akini ki association ki badon hapo khasi Jaintia ki jongi ngi yo ya ka banta tang chispa arpeu kata ka kota ka baki ong Henry wat kani ka kota ka bangi yo chispa arpeu ro ngimla ban fulfill ngimla ban pendap bale ngimla ban pendap ka jingkeli kami hangne bale ngimla namar ba kini ki kali jong ki transporter kila abun sebab palat namar uwe transporter udon kali kam duna ya kasan peu kata idai bertam banga jingkenya fi lada lej hasport pinlap ba hadu kat nukidon takamut lada san peu teli ka wei ka transporter kandon telada nripo santeli ki transporter ki don po kasi Jaintia kamut kala po hadu kanno kata ka daw kamut ki para members jongi baro mene ka general meeting kila rai da kuwe ka sur ngi burom ye ka government ngi burom ye ki cement factory bakila ai ka to ka dor ba bangila ya yaki bat kila pediang ya ka henry ladangi yo ya ka dor ngim yo ya ka loading part kan mento ayu dan nak kata daw ka shimjing yangi ban perkhat ya ubabun balang kamtam ki kantai khana bapli babuk kali kila ut ba menta lei sakapor ban slap ladangim la ban yo trip hakum kini ki por kamot ki kali joki kan syatan kimla ban siu ya karam dan nak kata daw mening ila keren sani bha ha jing don ki bahlor nadu ki central level
presiden badi general secretary ibadon rengkat bangi mentah hang ni ngilai ekran sani bahaya kini te dah kemensin ke bakuloj nakapor sakapor kumbangi juong ba lada pidon kam lada ke government lene kino kisodon kam ya ka MC toda lada chisen arsen ro ngin lek ngimju kimen sim than ban omlek yesim mentah no ji keren te kata ka de ke so kemen bha ke bangi yo man ye pelu jumut mentah kesngi kini ki transporter ro kin yo i ya kata kemen sim kuloi ke jongi bat kin sio kin simkhia hiro ba kin wan ha kata kesngi indrutrik ubenai balai arpeu riu namar kene ke jingkot ke jongi omban penduk pendam yeki omban penduk pendam yeki henry tangban ye sio thu jumut ba ki don hadu san peu nripeu ke waika transporter kumbang ong menne talada multiply kemut kila tam daki hajar tengi pat ke kini ki association kumbang ong ipi ngiyo tang sispa arpeu teli sau peu ko waika asusan ngiyo kota takamut wat tang itaro ngimla ban pendep tang nakadau ba kala blok nakadau ba kini ki transporter kila bun palat ki kali Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya